Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. U Assistant Geologist jong ka Directorate of Mineral Resources u la ujor ijahar sha ki pulit ba ha ka 20 tarik u Jylliew 2025, ki trai dewiong ki la wan kit da ka bor ïa u dewiong uba don haduh 5297.4 metric ton, uba dei u dewiong uba la pynlang bad wan buh da kiba bun bah ki trai dewiong, khnang ba ka Coal India Limited kan ïoh ban die lilam. U dewiong uba ki trai ki la wan kit da ka bor u dei uba pynlang ha ka depot number 9, kaba don ha Kyllong Mathei, West Khasi Hills District. Katkum ka ijahar, la ong ba ki la wan kit ïa u dewiong khlem da ïoh jingbit na ki bor ba dei peit. Kane ka long katkum ka khubor kaba ki pulit ki la pyllait paidbah ha ka website jong ki. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 9436587738.